Hello paralok, hello paralok, parajor, sa shisien pat pdiang sngewbha ïa phi mo sha kane ka YouTube channel ka jong nga. Hadien ba la slem bha nga la ju khlem ïoh pynmih video shuh, la bun bha na ka daw jong ka jingbun kam palat ma. Bad haduh mynta phi i ka tymmen ïoh sdang heh mynta. Kloi shuh tang wan khur tymmen ruh. Dei mynta ka sngi ngin ïa peit ïa kane ka jaka shane namar ba nga don mynta shane sha Umdingpoh. Kane ka dei ka surok Sohra shatei shapoh. Kum leit Sohra shane ban leit sha Shillong kane, shatei shaneng. Te mynta ngi pyni phi peit kine shajrong ki dei ki dieng jong ki cherry blossom. Ki dei ki khuh dieng jong cherry blossom. Te kumba phi tip hi ba tang sa katto katne sngi mo, tang saw sngi san sngi la ïa Meghalaya ka la celebrate ïa kane ka Cherry Blossom Festival. Te mynta ngin ïa peit kai ïa kine ki jingitynnad jong kine mynta. Peit kane ka dei ka jaka kumba nga ong ïa phi ha Umdingpoh. Peit kumba phi tip hi ba ki dieng cherry blossom te ki long kiba itynnad bha. Ba ki briew ruh peit ne ki dang ïa post dur to. Te peit shatei shajrong ki phuh jong kine peit. Ngan zoom mo. Peit. Wow, itynnad bha. Kumba ngi ju tip hi ba ka sorkar Meghalaya ma la ka snem ka ju pynlong ïa ka festival ïa kine ki jait dieng. Ngan leit ring kham lajan. Ïa kine ki jait dieng mo, ki phuh jong kine ki dieng cherry blossom ki long ba itynnad shisha. To ai lad shiphang ngin ïa peit shuwa ïa ka jingitynnad jong kine mo. Te peit to ki phuh, wow, kiba rong itynnad shisha. Peit paralok mynta kine ki dieng cherry blossom mo, ki phuh jong kine ki dieng cherry blossom ki long ba itynnad shisha. Peit kito ki briew ruh hangto ki dang ïa post mo, kiba wan na kylleng kylleng ka jylla jong ka ri India, kiba wan ban jngohkai ïa kane ka jingitynnad jong kine ki dieng cherry blossom kiba don hapoh ka ri Khasi ka jong ngi. Hooid, kumba phi baroh phi ju tip hi ba ka sorkar Meghalaya ma la ka snem beit ka ju pynlong ïa kane ka Cherry Blossom Festival. Ba ka ju pynlut ruh da ki phew klur mo ha kane ka festival. Kum ban kyntiew ïa ka tourism hapoh ka jylla ka jong ngi. Hooid, mynta u snem ruh tang katto katne sngi hi phin sa sakhi hi, phin sa ïohi hi ba ka lan sa don ka festival hapoh ka jylla ka jong ngi. Kine ki jait dieng te ki bun bha shane shaneng Sohra. Hynrei shatei sha rum Sohra imat dei na ka jaka ba ka long kham long syaid. Ki kham duna kine ki jait dieng ba kin don. Namar nga la ju kham shang bha shane sha Sohra. Ngam pat ju lap hi ruh ba kin don kum kine ki dieng cherry blossom. Hynrei shane shaneng na Laitsohpliah shaneng hi imat ba ka dei ka jaka ba kham khriat. Kine ki jait dieng ki bun bha. Ki mih bha kan, ki phuh bha kumne. Nga tharai kine ki jait dieng kim dei kiba la don lypa naduh mynshuwa shane sha ka jylla jong ngi mo Meghalaya, namar ba katba ngi ïohi hi ba ki bun bha sha ki thaiñ rud surok. Kim da don than sha ki jaka kiba long jngai na surok, imat dei ki dieng kiba ki briew ki shu wanrah na ina i tharai ki wan thung. Te nga kwah ban tip na phi ki paralok kiba ju kyrshan ïa kane ka channel ka jong nga mo ba ïoh don mano mano ba kham tip bniah ïa kine. Ngam lah ban batai bniah namar ba nga ruh ngam da tip thikna, ïoh dei kiba la don lypa naduh mynhyndai ruh. Hynrei katkum ka jingïohi jong nga, ka jingmutdur jong nga, ka tharai kine ki dei kiba shu wanrah na ina ei. Wanrah symbai. Namar ba ki bun bha sha rud surok te kine ki jait dieng. Ban dei ba ki la don naduh ki por ba mynshuwa, nga tharai sha ki thaiñ Riwar jong ngi ruh ki lah ban don beit kine. Hynrei kumba phi ju ïohi hi ba ki bun bha ha ki thaiñ rud surok kumne, kumba ïohi ma nga. Hei mynta ka sngi bad phi ryngkat bad phi ki paralok ju kyrshan ïa nga. Mynta u bnai ruh phi tang sa katto katne sngi hi phi lah ban sakhi ïa kane ka jingcelebrate jong ka sorkar Meghalaya. Ïa kine ki phuh jong kine ki cherry blossom. Peit ki long kiba itynnad shisha. Te ma. Wow, itynnad. Peit bha tu shuwa ma. Ma ngi ki nong Sohra ruh kano ka long ka jingitynnad ma ba ngi ïaid kai shane sha, ba ngi leit jingleit na kane ka surok, kane ka surok Shillong. Shisha ba wan na Sohra. So kano ka long kaba itynnad shisha. Nga tharai ki tourist kiba wan jngohkai sha kane ka jaka ka jong ngi shane sha Sohra ruh kano ka long kaba itynnad shisha ïa ki tharai. Te mynta ïa ngin ïa peit kai ïa ka met jong une u dieng mo. Ïa ki met jong une. Hato u long kumno u met bah. Te u long kumno. Ngin ïa peit ma. Ni u dieng te peit uto. Ne wei dei ne dei bro ne. Dei ne. Ne wei. U dieng te peit u ba heh bha u met jong u dieng. Peit u snap ruh ma ha. Stay sha jrong kita ki tnat. Wow. Long u dieng ba bun tnat. Dieng ruh ba bun tnat bha man naduh ki tnat barit bha u mih kine ki phuh barit barit. Phuh ba itynnad. Ïa ngin ïa jop. Met bah te long sohkhrew kumne. Ba itynnad bha ruh ne met bah te. U long ityrkhong bha, u long ityrkhong bha leh bro ne u snap ma. Mat ba u im shi jaka ba long khriat leh ma. Une u dieng te katkum ka jingïohi jong nga ba nga la peit kylleng kylleng um, mat um dei re ki jait dieng kiba jrong than. Dang ïa shu antad kumne tharai kumba 15 20 mitar ei ka jingjrong jong kine. Namar ba nga la ïaid kylleng kylleng ma nga la dep peit bha ïa kine ki jait dieng ngam pat ju i ba un don uta u dieng uba jrong bha kum kine ki jait dieng cherry blossom. Rei bun hi kum kine tang 15 20 mitar ei ka jingjrong jong ki. Hello. Te paralok mynta phi la ïohi kito katto katne. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi, sngewbha ban ïa subscribe kito ba dang wan thymmai. Kito kiba la ju subscribe ruh sngewbha ai ka jingkyrshan jong phi kumba phi ju kyrshan ïa nga na ka por sha ka por. Da kaba phi share, phi like, phi subscribe thar thar beit ma. Peit mynta ka don hadien jong nga kita ki dieng cherry blossom. Wow. Ka kali ruh ba bun bha shane surok Sohra Shillong.